Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka KSU Kle Riat Circle ringkat bat ka association ki nongrep jong ka ilaka Nongkle East Genti Hills District menta kasngi kilayo ban penpau ya ka jing persya da ka babu dorkas halor ka public hearing ka bandong haka khat khandai trik menta ubanai no para arhajar arpusan halor ka jing thmu bante ya ka Shri Cement Limited ka bante ha ka shnong daistong East Khasi Hills District. Habakendu bat usi ka GHADC uba Thombor Shiwat, ulapan pau ka jing sngaw lingo kumnu ba ubar jela uyo banthit jaka hapo uput usam ka District Council. Ha ka ba ka District Council kam don jing TBA ya kani. Bat kani ka penpau ba ya ka District Council menta ka sorkar kam khen snapshoot. Na kaliang kaseng bat ki kenhun ki nongrep ki lapan pau ya ka jing benyau balada wan kate ka plan ki umbam umdi kin sarngat no bat ki penthor ka ba kin ja no na kaliang UCM ulakular banto kit ya kani bat lada ka poi sha ka miet ka council on pensange ya kani ka jing thmu kaseng ha ka ju kasi kalayo ru banya kendo bat UDC ka district ha ka ba lapan pau ru ka jing persha halor ka nongrim banum ya chakmat ya ka public hearing Bat na kaliang UDC ula jubab, baya ki jing persya ansara yaki sya ka Meghalaya State Pollution Control Board, bat ru sya ka State Environment Impact Assembly Authority, ban shim ya karai ka bakhadu. Ketahui ki wan namar hadin bagi yo intip ka Meghalaya Pollution Control Board kan pelong ya public hearing hakat naitrik mentau bena Disember ajar usan. Hakata jaka bagi mut pelong kede ha elka Nongkle kede ha po ka chnong daistong. Hadin ba gani ka cement plan ka Sri Cement Kumbangitip Limited kimut ban set op ya gani plan hang te ha chnong daistong namarang tu kibun hingi nong chnong ki percha jur bat kamtam ki chnong ki bran tu than ki de ki nong rep ki barep ya kuba dan nela ban nong barep lengka ya ki wan ban ujor singi kesing pan jingerap pan percha ya gani cement plan amdei ban set op ya gani cement plan hagate ge leka Tirliang jengi kum kasing ni singau kia bat kasing hi ke pempau ya jing singau si edu kata-kata khamtam ya ki bos sarkar ki ba elat ya gini company ban one set of khamtam ha ki jaka ki barang long ban riang dan ban tre ban ta khamtam ki bri budon to jaka ki yo ban bam bandi nang ba garip kariang tentang sing don hang ne ha office jong di commissioner bat ngilai kendu umar kemat bat ngila air u ya gajing tho ban pensingau dak ba percha ba ngila gentu ba udi ban pendam no mador ya gani public hearing kapan salong ha ka khat nai trik mentau na Disember te nang liang jong disi wang unsa pensingau ya gani ka mat jing dawa jongi par unsa forward ya gani ka jing tho jongi sa ka Meghalaya Pollution Control Board para kaju por ka sing kamla ban priang kumbang itip ba ha ka te ka jaka ki won ginong sunong ki ba im da garep mo kantam da ka rep kariang ki ba wan chakmat ban persya ya gani ka cement plan bat kim ko airu ba cement plan kindon na gini jaka marko mangitip ba kada gani cement plan kan man hang jaka kan sa pendam ya ki jaka rep jang gini ki program sa to katang tega sing kan jing rengkat bat ki sing nong rep bat ki pai nong sunong udan hang te laka kasing kan don senda ban ya persya lang kane hagan nong banta ngini don lang bat ki ngi ong ki ba kamtam ya ki pai ba hang tu jaka ba kimde ban laban ba kimde ban chap benbet ha gini company namar ka perkhat ya kalawe jong ikun yukti bar kamtam ya ka pateng ban sawan kasing kan dorong kat ki bar kamtam bar kasing nong rep kumbangi meneng la yo ban yek ikren ru markmat ya ne kam bar UCM jong AGC bar haji ikren jong u rengkat ke jing don lang bar kasing nong rep bar ku ju upor ngil air ke jing tho kum ki arsing nang liang ki isu bat kasing nong rep bat ngila soiru ya kene jing tho dagi arsing ban persya ya kene public hearing hang te ha ka chnong daistong amkum ga jing tip jangi ba jing ai jong norong ba chnong ya kene anosi kalong da ba sop ma kum ba ki yetu ki pai jong chnong ha to ga chaka kene la ban nong ki pai jong el kanong kle yang mo norong ba chnong ai ya kene ga anosi sa kene Sri Cement Limited da ga ba sop om da ka jing rai jong dor ba chnong ro we tane da jing rai lang ki pai ba ro we jong to ka Kato nang liang am na liang sing ni namar ko mga kitibi ba rangkar pa ba kum gasing yan la ban e pa ba ano pa ba ya tali ba rangkar pa gasing ni haban persya jur ya kum gini gijai public ring
ba kamtam ngi dawajur kamtam yo klik jong distrik ban penpep mador ya gane public hearing namar habya kat ko ngomong pa ndai ban yai lai ya gamon jong pa kamtam ngi gentujur ya ga melia pollution control board ba gade ban penpep ya gane public hearing kar bagi pa ang tay gidang ya persa kamtam kar bagi pa kimpat priang ya gane jing tumu jong semen plan ban wan set op ang tay Atau nak kalian liang yang kum kaseng gentujur ya pa no chonong jong ga thai nong klik borok oi kamtam jong ilaka nong klik pat kumcu jong essentials borok oi ki pa bahi ha ban husiar nang ne sekuman nimdei su ban sa penbek akum gine kisimen plan di batmu banwan penduk ya khande ko siap jongi pat ka thong jong ki kadai be ban penjot penpra ya kane ka khande ko siap kemudian kamtam ko beli la ai ngi bat ka ngilai dagi bun tling kisimen plan la don ha ka than isentia kamdon jing toy ngi kumba pitip ba la village te sa hagi than elakanar po ne hilu nang than badon kisimen plan kini ibe kinong tre ki debit na bar kibri jongi kiduna ba bandrung manlong kita kinong tre ane manlong kita ki staff jong no company natrai PE dan lagjon kemat ba kamdon jum toy ngi bat ka jum toy ka lejbe cha ka cement company bat kamtam sa gitu try ki MD lap nong managing director ki ba set up ini plan ka jum toy ka lejbe cheki ki yo bet ban enjoy yang ne ka spa ka pio jong isentia jongi ka jing yo jong ki kalong ba ibu ni ki karmari ki ba nyiti bi kata ba ka spa jong isentia ka lejbe cheki karmari kamtam gini ki ba penyat investment plan haga jai brijungi kamdon ki ai bitang katulop ka ba la bandong dagi cipeu pasan jat tang hata hai trai ki brijungi batre re ki tulop he la tre be dagi kini ki barjala ki brijungi ki duna ba menteri kamtam hai kedam be kumi gala ayu ngirang kamtam ngi seni aga kumi kamtam ba kilala ya ga kamtam ya ga ti ai mo te ba ka kumi ga la ya chakmat kade gajui namar kade heboro aga kumi